Shubor na kaslem jong unongsan hima. Ya kamet badang sa jong ki arngut ki hebret sipara ki badai ki kintei. Ya ki badatip kerteng kum ke kafinya nong sit, ke badai ru ke dekot jong ke kinhon ruai, ke kids tarari choir. Lembat ke para jong ke maya nela nong sit, ki bala khlat no hadin ke jingsha tep ha ke kendo. Ke bala jia ha ke step jong ke khat nyo terik ujeleo, ha pendeng rei. La pendep nya ke jinglet on tep don burom yaki mentak sengi ke khat kandai terik ujeleo wat hapdeng ke jingjor jong uslam hagani ke sengi haswa ban rakno ya ke met ke badang sa jong kita ki arngut ki haprit syo ulum jing tep jong ke balang presbyterian maulang nyang West Khasi Hills la yo ru ya ke jingle nyam le burom khaddu ya ke bala penlong ha plau ying jong ki hi hagasnong maulang nyang ya ke jingelang kepala penyait da Reverend J.T. Cardosa. Shushu hagri ke jingle buram ke bakhaddo. La yoru i ke jingkren ke bahayeng hasem ke school St. Peter's Higher Secondary School na ke kinhon kids tarari choir na ke jinge seng samla balang maulang niang. Ke jingerwai na ke yeng kasem bala yoru ya ke jing puli na ke ketin ublay da itemen basan pi marthong pala yoru ya ka jinya slok pentingan na chairman Reverend J.T. Cardosa. Kat bahalum jing tepan ya ka jingle nyam ka bakhaddu la penya do temen basan mauli ubalong chairman bat ula pendep ru ya ka jingle nyam. Kat bahalum jing tepan ya ka jingle nyam la pendep da temen basan mauli. Kiken rojong kaying ipa latay laksiyar banela hendak kami mensim kampung kaying ipa jong akan long hajar pulai kelas sangat sua badia don benta hakakan hun ruai nemar ka kwa ya ban pen lek jingmut sua haka jing pule ya ka de kelas 10 hapdeng jong ka jing pen lek jingmut ya ka jing pule kala don ka jing thmu ban pen me ka wei ka jing ruai siap hang ka ri bible kala thmu ban pen me ya ka hau benai ekos hajar pulai ya ka de jing ruai on yer wai lang bat ki kimi lemban ki bahaying asem kamayanala kalong kakhana kabajai kabatip singi kabaminat hagijing pule kadai kakhana kabai bat kongu ya laki men kipara bat ya kikmi kikpa kamayan mayanela kadon ka wei ka jinglong kerpang jongka bat kata kalong baka ije ya kapara habaka don jing bam tang khandiat kam ju bam shu yalade hanrei kara bat ka ai sya kapala jongka bakan bam kamayanela kadon arngut kihmen bat kawei kapara jongka ulo ubadom teliu ulawan
ban ka kensan ya ka ying ka sem ha ka stem jong ka khat nhau tarik mentau benai jun ar hajar ar pulai ha ka por wasau baje tam ai men step kat ba kineki arngut lembat ukpa rengkan bat ki arngut ki para jongki ki dang yo thia lengai ha ka jingkan oi uslap ubajur ka khandeu ka badon hajan ka ying ha ka ying sa jongki kala tua bat kala ban ya ka ying bat kala telep no yaki ukpa ula persyang ban pelai im yaki Henry ula yo ban pelai im yaki arngut bat ya ka men jong kamayanala bat ya ka para khaddu Henry ka kapinia bat kamayanala namar ba namar bagla sya tap syapo ka khandeu la shimpor slam tat hadu baun pan jing yaram lem na ki lok ki jor ki marjan marpa sala ban sei ya ka met jongki bad la penkit kloi kat bala sia civil hospital nong stoin Henry onda ki doktor kila persyang ban yaram kila yathu ba kila de plat lupa siwaban poi sia hospital na ka benta jong kina ki arngut ki khon ki ba iye ki jongi ki bala lek no aswa jongi na ka de ka sla khandeu ka history lengkot jong ka jing im jong ka kapinia bat ka mayanala nongsi ka kapinia bat ka mayanala nongsi ka de ka khon jong kidai ki khon jong ka beautiful nongsi bat u Alexander lingdo dong lai na ka dong mau lang niang ramrai mariau sim siep west kasihil ka kapinia ka dai ka khon ka baneng kong bat lakhaya ka haka lai tarik Julai ar hajar nyau bat kamayanala ka dai ka khon ka balai bat lakhaya ka haka khat santarik April ar hajar khat lai kidan saungut sipara tang ki kenthei ka kapinia kalas dang ya ka jing pule nado ka nursery hado ka KG2 ha Nongstoin public school nado bat nado ka class 1 hado ka class 10 kawamenta ka senam kala late ban kala late school haka Saint Peter Higher Secondary School Pendengrai kamayanan la pat kala sedang ya ka jingpule jongka nado ka nursery hado ka class 4 haka Saint Peter Higher Secondary School ha Pendengrai kakapinya kalong ka kena kaba smart busting bat kaba kongo sneng yaki kmi kikpa bat ka i bat sngau tenat bha ban ruai man la ka janmit si sajai haba ka don halaying kaju yalam yaki para jongka ban ruai yaki jing ruai niam ki ngai bat ki kongo ya kata kajing yalam jongka bat ka chimenta shirham haki jing ruai haki jing seng kibaka balang kapen baik katistaru ban lek chiki jing seng kami not haki jing seng lang kiba man la kapor kakapinia
kalong ka way ru na kidikot nong ruai jong ka kanhon ruai ko mangilatip kakit tarari kwayar kadai ka kanhon ruai kabalapau bha hang ne ha west kasi hill ha kadai ka kanhon kalaya syementa haki lightly ki jirwai kata kabaneng kong galong ka yuse kabalarwai kle kasi bat hareng kabaar kabalai kerteng mensim badang lung bat kabalai thang ya kasyara kalalej ruai ru haki badde haki jinga sengkerpang bat ki wei syabar kabalang bat bagi khot so bhaya ka Iba don lupa kasar nadu padang red te ikmi lapha ikafinia banwan join hanga kelas ko jomni ikafinia ide ikna I member basan ngali train bhai ikafinia nadu ba idang banang red but masuk komando ka juko pon mar ba ila pendep ika training ha ka jing mudur jong nga amut ba ikafinia inde iban sa alam ya kakit stara di hawi kawai kapor bat kan longru kan uksana benta ki kena ki benangwan Henry uplay ulap plan ni pai kini ki e baro jadi scam ba kawai kasinin sa kenduk biang bat ikafinia hoy wala kata imla banyar wai lang bat ka kwaya jongi Henry yang scam bat mentai arwai lang bat ki angel habening ikafinia ilayo ru banisim benta kilai teliki official video ika bangla penwe kata kawe use bat ka bahar min sim badanglung bat ka balai thangai ka syarat bunsin ngakukum kanu hikai ngayo ngalakum dom kumai I nomor ba hakapo training ide ikna ibaku ngusneng ba ngachat alam program I keleng namar isa marjan bat ngat nga jialam program I wat lakataru habang ngalit banikai kuaya kiwe pat ki balang ong I ban senrane nga ikafinia ide kena basenrane nga man lagi jaka habang ilik program syabar kejelaru ngali alam ikafinia with us every day. We are sad that you are not with us anymore, but we do believe that you are in a better place. We will deeply miss you, your smile, your presence in our class and in our school. Words are not enough to express our sorrows. On 16th of June 2023, you were with us in the class, but we never knew that it will be the last. Now, looking over at the very place where you used to sit in, it looks so empty without you. Dear Maya, we will always remember you in our prayers. We will forever cherish the little time we had with you. You will forever be missed. Farewell to you with love, the staff and students, St. Peter's Primary Schools. Biang jong ke school ka kelas dan si batch arhajar apulai para kelas assistant principal vice principal kinong hikai bat ki para kena school baro jong ke St. Peter Higher Secondary School nong stoin ban ai ka jing blai bakadu ya ikafinia nong si ikafinia nong si ilawan sedang ya ka jing puli ha ka school joni ha usnem arhajar khatsau bat ilapoy bat ni ha ka higher secondary
school ha usnem arajar kat khandai. Ika finia nong sit ilong ikna iba shida ibadap da kacing kemen inang kumno ban penyadai bat ngi kipara khna bat kumjo ro bat kinong hikai kajing lului bat kajing sebun mensim jong i kalong kamati ba ilapan i nuksa na kabenta jong i baro